Kaseng Tremon Ngobha ke HYC Bhoirambong Circle ha ka jingelam usamla tengshain makri kumu presiden menta kasngi ka ne kaseng kalalai ban ai jingerap shaki lai phosan terli ki longyeng ki baduk ki ba ha kasnong minri umsning da ka ba kaseng kala ai jingerap da ki marbam shaki te ki longyeng namar ba ki ni ki longyeng ki dei ki baduk ki ba shem jing e hakum ka ne ka por pakhang na ka daw ka jingbom yo lat ban let bala ban pendap penbiang hala ki yeng ki sam ki jongki Shushu na kaliang samla tengshain makri haba ai jingkren uloong ba kane ka deitang ka jingirap ka barit e na kaliang kaseng ka balong kum kadak ka jinges nok tilang bat kite gilong yeng ki baduk bat uloong ru na kaliang kaseng kandang persang shushu ban kane ri kiti ai jingirap sheki we pat ki long yeng ki bashem jingjinjar hakum kane ka por Pasnang benar burung jongi bai la pelakor nang dengan kepor ikawan jadi lengkap dan bani ban pensit dan agar yang ke program jongi bakum juro is Krishna yang sudah lengkap dalam ini presiden juga samla menrilung usne bat berkhatak ya ki para dapat para syifa juga HYC menri usne yang kebakila simkia yang kebakila pendek yang ada kam program bat ai jenera syaki ki nong susnong ko kan isnong menilum usne ngunyo menilum lang kan ka yeng dor bar snong jong na kantaban pendap ni kan kam na kaliang jong ka sang HYC gila yo panwanra an asong han ta jong ni para susnong Tena kaliang jongan nga sa balay kublay yagi dikot jong kaseng jong ka buhay rupang circle na kaliang jong ka buhay rupang circle ibaday kami siya sinong jongi kani area jong siya ni iba ladan ya kami sim ban berkat ya iba kum kani kabanta kabalong ka jingle isnay hang kum kani kapuwa kabani mat ikicingya kung ka perthai baros teluk kaya aku belayu naduk tradisional ki para samla ki dekat jong ka kasang hapok senong jongi ki ba la persyang ban kener jong ki kti na banta bangle ki kam isnai hapok senong pot hau bat aga imlang kasala te ku belai sibun na kaliang jonga ngam ye ndai tang hawai bangadan ban penpang kani kuat balong batang kecing sengu dan benta jongki ki para dekat kiba ladan dengan yang kemensir ublay nang karku yupi no ai kamet ke bakat ke bakia ki jingmut jing perkat kiba penang lang dan ai ke jing syakri ba hatam on tang apa senong jongi ndre syaki bai ki